This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajing pentep ki pulet ka Eastern West Khasi Hills District haka arpo hundretrik jelio arja arpusan bakiladan arngot ki dekat ka hinyau trap National Liberation Council HNLC ki balawan ban pendam yala de bat kam baki wan pet do namar bagi syak pa Arab ha Bangladesh ka seng lingba uba san kupar nong tra u General Secretary ru haka jan me jok arpo hinyau trek u jelio arja arpusan kala pha ya ka Kyrwoh kubor ya Kaba kala kam ban that ya ka jing thong ka jing bombyang bat ka jing syukur ki pulet ka Meghalaya haka biya baka jing pen betai bom IED holober jong snam araja arpusau hatem yo maulong ka Kyrwoh kala ang banning kong ki pulet kila kem yo ba tarson limba da ka baken no badai mo u pen betai bom henrai menta na ka jinglet pendam kini gi arngot kile no ki bala kedau kti shawai pat ka jing keno kale chu Samuel pasentio laong bagani ka jing kalak tien ka kedau shai baga jing toket kadai ka bathok asien jam tang ban pen I ya ka jing mi khlam da yet banya ya ki jing shisha laong ka Kyrwoh ka bala benrap bagini ki jing keno shipang da kawai bat shipang da komoi pat ka pen shisha baka intelligence department ka Meghalaya police kala pil Haga jaka ban pen shisha bat wat banya ki pulet ki patan ya ki nongsong snong belui-lui bat pendon kam ya ki kom ki trophy ban pen ya hakmat ki pat ba ong ka Kyrwoh ka bala beteng da ka ba maham ya ki pulet ban sange ka jingkem ya ki belui-lui Halor ki arngot ka HNLC kala ong bakiladap e no kam laslam haswa bakin lai re haskat ka sarkar jella bat menta ki pa da ka jing tieng baki hap ban trai Dak bapen pau babaro ki hapan tray ka seng kalaong bakam day ka pressure group ki ba ai Kyrwoh kubor bat kawe lama ki ba omdan kam man thiet tiar siat ni kuli hendrai ka seng ka hikai ban shania halade ka HNLC kalaong bakam kwa ban long ki nongkrong bat ai nuksa baha West Africa ki ri kom ka Burkina Faso ki yang halaki kejat Dak bapen pau ba om day ban ai daw ka seng ha ka Kyrwoh kalaong bagi jing mudoi ki day ki tien kot ki ba om ler kam hakmat ki jing yakun bat benram baka day ka sur ki shenrang brio ki ba tieng pon bat ki ba hala ha ba ya pen ya ka jing slur ban yo ya ka basuk Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya